Banyada ya ke jingpang ki babunjat ya ki Khyllung ki berangka bat kham tam ban pelat na ke jingyap ke jong ki Khyllung hakapor bakha lani tang khendiat singi hadien baladep kha ki bor ki beri khmi jong katnat ka kot ka khya kila Kyntu ki Nongshong Shnong bakin wan shakhamat ban ai Tika ki Khyllung haki tarik ki bala penbet da katnat ka kot ka khya ki doktor na ka office kam jong ka district medical and health officer East Khasi Hills i bakanthop ya ka district MCH officer i Dr. EL Kharmuti bat u pediatrician jong ka Ganesh Das MCH government hospital Dr. Yaine Snem lengdo leng baki nong pathai ku bor kila Kyntu jor ki Nongshong Shnong baki dei ban mi bat ban wan shakmat ban Tika ki khun ki jong ki nadu ki tu ki berangkha hadu ki ba hapoh Snem karta kumju ye ki long kemi ki berang armet kini ki doktor kila betha ye ki Nongshong Shnong bakin wan ai ye kani ketika namarkan yadai ki Khyllung na ki babun ki jingpang bat khamtam ban lat na ka jingyap jong ki Khyllung namar kum bakalong menta ha kani ki Snem balala hadu nrius pa sa punyongut ki Khyllung kila yap na ki babun ki jingpang ki balada ki mi ki pa kila pendap ye ki jing Tika le si lala ban yada ye ki jing im ki jong ki haki Shnong ki bahap hapoh ka East Khasi Hills district menta ka Snem arhajar arpulai ye ki tarik ban Tika labu ban long nadu ka khanriu tarik menta ubnai klalengkwat hadu ka khanriu tarik ubnai rempang bat kan long biang nadu ka khanriu tarik jong ubnai liber tinadu April hadu November ka target jongi ka long khat arhajar arspa hanriu Tika full immunization coverage jongi kalong 100%. Tadangnya kain ka full immunization coverage jong nadu April hadu November kadai prapu 1%. Tika jingdan ru jongi Khyllung abangnya kain bagi pang na kiwi jing pang ru ki bayap hunta usnam kala along hadu nerus pa sopunyo. Ti ngikwa ban request kene kalong ni namar mangi khasi kata ki si ongmo komi u nyang persit ni ong nyang belai. Henry hakipor mensua kalau 4 don jing ada 4 don vaksin ban ada ti kiap ki Khyllung nam tahu ni jingpang mentah bala adon ke jing ada ngikwa bangin pensutu ikibri balada kiyo measles ki Khyllung kamot ki wanlang ki jingpang kiyo hadu kepang hadu upang klong Snem tin dadong kum tap dai ting ki Khyllung kiap tingi kwa ban ong ban pensutu ba mde ban ong wachu khen kata ba de kata kenyang blai mentang la yo ka jing ada da ba yo measles vaccine tingi kwa ban pensutu kham tam Shnong kondong ba kidang nget ba ba unyang persit ude nyang blai ude ban mi ngim kwa pada ba kin poi pada ki Khyllung ka jing yam takada ban ya dana kata ni sakwa epi ba pinon ai Shakamat ikini khamtam babun ki Khyllung ki baladu ki klamon ai ki pendap steng ki inject ki pendap shu yo nu measles ru dimenta shakamat ya kani ka special immunization campaign ni ai kini ki Khyllung khamtam ki ba pendap steng nani ki bala pen kut no ki klamon ai hadu Snem tanda takadang kerpat ki pat ba ora khai khamtam ki long kumi bakin wan shakamat ya kinu ki Khyllung ki ba pat dap do ki inject kin wan ai kani ka pon badan ni ka special immunization campaign